Kajantia Student Movement Central Body lingba ukerwo kapenpau ya kajing Sngewtynnad bat yang sobha ya kajing rai rangba ka sorkar Meghalaya ban khot ya ka khasi Student Union syakamiet ya kren berha kecuk kapor ka seng ka dawa badai ban pelat no igi Nongialam ka KSU ki basha kem bat benrap da ka baong ngingit scam babaro ki kamha Meghalaya ki dai ban pinbet da kajing ya kren om da ka bor shu Kajantia Student Movement ka bo kajing dawa hakmat ka sorkar jela badai ban pelat mardor ya baro ki Nongialam ka KSU ki bala sha kem dai ban sange no ya ka jing tmu ban kem mi ki weibat ki Nongialam ka KSU ka jing kem mi ki Nongialam ki bayakun na ka benta ka hok ki trai jela kan namwan ra ya ka shongsuk henrei ka nang pinsniu shu ya ka jinglong jingman ngi ka JSM ngi yenglang bat ka KSU ha ka ni ka kam ngi kintu jor ya ka sorkar Meghalaya ban penlong ya ka jaka ka babyang na ka benta ka jing ya kran bat ka KSU tang ka ni ka lenti ka ban wanra ya ka shongsuk Meghalaya ong President ke JSM uba learning star rembai